Shubor na Khlem jong unong san Hima. Kublai piki pat ba ki ba pe ka video. Benda ka si tang adon hang ni ha ka riap lumlon ka ba ki ong kadi ka ban poi haswa jo ka riap ngan. Te mentang idon hang ni ha ka ba kawe ka kali also. Ha ka ba sangut di mensim kila du ya la ka jim. Ha ka ba kila ya je kene kelenti. Amin kamet ha ka por kumba pha ba je kila ya je kene kelenti. Kaji semua kolong ba ki mut lek Shah lang kerdem ka sinong jongki ki mi na selong bat namar lek se ka jingdum lo o te na ka company NHIDCL di bom care ya kene ka lenti ya kene ka surok ha ka ba yu imta ba kene ka surok kene ka de ka surok ka ba ki sangut kila ya kene ba kene surok ba kila hat stage por ya te hadu menta ki Pulit kidang Ïaleh bantai ya ka met jongte I sangut ya we pat orang ba kila da bantai bat menta katkum ka jing thu jongki Pulit ki ong ba ka shem jenjar ban tei ki met yap di laingut namar ba kawe kalong ka jing dum lo bat kalong ka lenti juga ka riap kalong ka balaksi bat ki mau ki babun ki le thu ba ya ka met jong I Khunlung ban impat shem lalap satya hai ba ka met jong ni Khunlung idon namar le se I Khunlung badang riat ma yo le se la tap ha ka Khyndew ba du siap kumta ki Pulit menta ki dang Ïaleh ban wat ya ka met jong ni Khunlung kat bai ki laingut pat ki Pulit ki la deplap ya kamet bat ki dang shem jenjar pat ban se ya kamet jongki te hadu menta ki dang I ba ki Pulit ki dang Ïaleh ban no si sepo ban se te ni saya ai pat ya ka khubor ka jupi hadin kat lo baji ba ki Pulit ki sa se ya ki met ya ki sanut